ก็เลยพี่บารอกี่ปลอกน้องเป็ดละคำสลัมเงี้ยมันจะขึ้นดูโชว์ตีสงก็มันชีบวนบายีดังละบันนี้ขึ้นดูเบียงซะกุมนี้สิชิเสียนปัดนั่งขบาลัง Presbyterian น้องทำไมยี่เบียงโซพายพี่บารอชักกันในกับโปรแกรมกิสุริยารอหัวยีลงกุมนี้ก็มึงยีลงมันตาเด็กก็จึงเอ็ดเลยก็บ่อีพีดาริชานับพิสเบ็ดบัดอีอาเกกันจะเป็นสงหังงี้หากันนี่กับปอร์บัดยากันนี่ก็จินวายลาเท้าบัดเป็นวันเดอร์ดาอีจูบีบอนสันวันยังKor ka bamayan Jingit bangla patay Haba perkat ya jingit play Ya jingit bajanay Labun sin o labun sin ngiya Sakma na lau play Hooray hang ni udon Ben Jod la rem Wan ban pel la em Na ahor kapop Wan ban ta Na ket nengu an ya Kapop wan ban ba Mer jong la jong pi Wan ban cha Jingrwai, Lord,
Ka Jingrwai ka baar ka bangin pensngos pi baro hagane ka por ka long ka Jingrwai ka bakrench pang ka jing eat utrai Jesu ubalong unong hisai jongi haki por baro habangi do jingkermen habangi snokut lat ngi tang shu pa shu u ngi yo lat na kita ki jing e ki jing tenju ki bangi kendo haka jing em ka jongi udwai ka long ka kerteng jong ka Jingrwai ka blarwai da i Mrs. Mary Grace Marwen i Miss Riju Dia Ringa i Miss Badapau war but i Mr. Shans Kemlang Hadia but bala thau but penwandur ya ka ni ka Jingrwai da i Riju Dia Ringa Jingerman ki dono, bajingman ki shujano. Omat ki to jar nanga, la dono bla pat bla pra. Degi pop bajing bakla jonga, jinglong brio bombyang shisha. La dawad manuban yara. Bishar ki beshana Henry nakin mau Yuji subai udwai Nabentala ki senran Okanuya ki uye udwai uyasan Hakma
faith walk kan pen ngau hangi baro ya ke Jingrwai jing iet ayu. Ke Jingrwai ke bekin pen kan mau yangi ke jing iet ke jing bha uble yangi. Tu ini skap no ya kan ni ke Jingrwai. Why shami atrai damen sim ka jing sngongu ya jing le bha jong mi haka jing im jong na ha ba jing khuslai ki ban ba jing su si ki wan me pen ken mau atrai nga ba me don ma me ya kendo bun ki eriom ki ba pen shap ting yang a ya men sim ru ki pen mong ki pen sap yang jing et jong a pen bana tra yang a mem shem ino me dap da jing isnei me kentu yang a ban om shap ting ba me don ma me ban nga jing I da you ka ban la ban ya nu jor u ket ya ki jing e ki pop jong yi halor ka ding puna nga plamenta la da vi gloy ban priang ya u Kano ki krau ki pop jong pi un sad lut paria ki Langi yo ya ki jing pang ki ba pen jenjar yang ni abaga donut ru kapai bat ki omat ru ki jaw Ni day man te butrai u it yang I udap da jeng isnei u kentu yang I ban om syapti ba udon ma u bangi jeng I da you kaban laban ya nu jor Kaya ki jing e ki pop jong yi halor ka ding po na nga plamenta lada pi gloy ban pdiang ya u kano ki krau ki pop jong pi un sad lut paria ki jing I da you Kaban laban ya nu jor Ukit ya ki jing e ki pop jong yi halor ka ding po na nga plamenta lada pi gloy ban plian ya u kano ki krau ki pop jong pi un sad lut paria ki Da jing le chung I lawai ngin yo don lang ba trai kan ye ka long ka nong jong I habangi ai ti lo sha u trai Ke Jingrwai ke basau bat ke bakat duk kalong ke Jingrwai ke bela ai kerteng la ki sur Jingrwai ngan ai balarwai de ki female voice jong ke Balang Presbyterian Nongthymmai
Perlok barok ngilapoi syaka bekut jong kini ke program jong ngiha kini ke janbiet ti tak hadu bani sempat tu boleh ke jing suk bat ke jing kemen un pendap ke dok nu jong pi barok tu ngene dwai ku kpa jong yu bahab deng ngi ai ngu eme ku pa ha ke bangin lala ban pendap ya kini ke program bat me meladon rengkat bat melai ya rap ini ngi dwai pa bi it ba menang kerku ya barok ke nong sim benta bat ya rap iki bikinang la ban pendon kam ya kasap ka phong ka ba me mel ai ki ban ngi dwai ru pa bi it ya ki nong pet ki bla sha skori ki ni ki surgeon wai ngi dwai ba menang kerku bat menang ai ki kemet ka bokot pakia bat kham tam ka men sim ka ba kot ka bakia batu ai ru ba ka jing it ba ka jong uble ku pa ka jing ai ka jong utrai jing yu Jesus Christ ba ka jing islok ka jong men sim bakut kini long bat ngi men ta du hala kertaru amen